ki nongelam jo ka Hills Farmer Union kalapan pau ki jing snowman hadin magi nongrep halapangap kelayo banlek hiar shalangka nak benta banrep banriang u General Secretary ka Hills Farmer Union Central Body ba Alfon Bird Karsenti ulapan pau ba kedai kesngi ka bakamen hadu kata-kata hadin ba ulayo banlek pej hi dalade ya ki nongrep menjoi ba ki nongrep kelayo banrep suk ha ki langkha jongki ulapan pau ru ki jing ai kublai Karpang ki arngut ki Menteri Rangba jong ke jela Asam bat Meghalaya kumjuru ya ki SP ki DC ki Magistrate ki BDO bat baro ki Officer jo ke Surkar jela Meghalaya bat Asam bat kumjuru ya ki tu ki bedon ketilang ban wanra ya kini ke kam syakalenti jo ke jingsuk da kamen jo ke jingsuk komen ngi sngoba ban yathu ba minta kasngi ki nongrap ki jongi hapo lapangap kelayo pat banlet ki lingkha jongki banrap hakitu ki jaka apa ka bodar apa ka badan kejeng ya kenat menakane apa deng kasnong tapat ka bana Karbi Anglong bat kala pangap ka badina po West Jenty Hill District kalian jo ke Hills Farmer Union ni sngow ban penpau ya kejeng sngongo ya ki arngut ki Chief Minister u Himanta Biswa u badina ka jela Asam bat kumjuru ya u Sir Conrad Sangma u badai u Chief Minister jong ka Sarkar jela Meghalaya ni sngow ban ai kublei ya Deputy CM jungi imas nyaw balang ibalawan dalajong menin kasngi sa meeting banyakran bat UCM jong ka Karbi Anglong District Council u Dr. Toliram Ronghang kalong kai kaba ngisngu tenat hadu kata-kata bang iru ya kajing simkhia nadu USP DC nangta ki magistrate nangta ki BDO na borok arteli ki niki district na West Jenty Hill District pa na po Karbi Anglong District te kani ka penpau ya ka jung tre sitom jung kiniki arteli ki jela pala banwan rapat ya ka syongsuk syongsang hangtei ha ka snong hapo lapangap bad hapo tapat nisngo ya ka ban penpau hangni bahoj nisngo thu ba begini ki border issue kilong very sensitive kini ki border issue kam nginum job ladang yele da ka jingya umsnam henrengi don kam ya ka bor jobing nang tangi don kamru ya ka jingya sya kumba ngiyui but da ka liang jo ka dor bar snong lapangap kala maintain bhai ya kani ka peace and harmony ban control ki pajba bakim dai ban wanra ka ta ka violence lane ni ban ya penya mensaw te henrei dai ban ngilala ban maintain ni kani ban ngilala ban wanra ya kani ka jingjob ba nilayo ru ya ka banlit rep yaw te ko ba jongi hangtei te ngangit scam ba kani ka jing persang ka jongi na kaliang jong ka state government bro arteli ngin numma chu ya kani ka jing ha ka bedei bat ka te ka jaka ka bayak kini ya ketika hapo tapat bat hapo lapangap na kaliang jong ka Hills Farmer Union ngidan ru ha kani ka interstate peace talk committee lesi lingba kani ka committee kinse kendo yo Chief Minister na kabanta banyakran bat halor kimat ki badan kam bangila ban pendek no ye kini ki put ki badan ha ki bodar ki badan kajing ya kenat te na kaliang jog Hills Farmer Union i penpau kajing so komen ka bahado kata-kata bakin banyoi bakin nongrap kajongi kilayo banlit rap biang hangte hapo lingkha hapo lapangap